Kajing puli na kasiti jang Paulus bakhud siya Titus kalenong kabanengkong gadkhot kabanengkong hadu bakandai Paulus usyakri jang ublay badu apostol jang Jisu Kris na kabantaban penroy ya kajinget jang gibalajid ublay bad ya kajing tep jang ki ya kajing shisha kabayadai bad kajing rublay ha kajing kermen ya kajing embom jukut ya kabau ublay ubom julam ler ulakular nadu kijuk barem baja bad hakaya balamang ulapan pau ya ka haka ketien jong u da ka jingelam balapan khamti hanga da hukum jong ublay nong pan em jongi how Titus khon be jonga haka jinget ka ba ngianget lang kajing ai bad kajing sok na ublay kupa banau Kris Jisu nong pan em jongi dei na kane ka daw ngala ino ip hakret Bapindup penbet ya kabadang duna bat pintong ya kilingdo aman lakasnong kumbang lap tha ip ladau tau breu ulong ubaklem bot nam utanga jong kawai katanga bat ki khon chung u kilong ki banget ki bom sha kano hakajing pathar bat ki bom tam sneng namar u bishop kom usardar jong blai udai banlong ubaklem bot nam umdai banlong basarong ne ba khoi khoi neu babu akian neu ba yasho yadan neu bom khwan mentoi henry uba khat basa uba ye ya ka jingba uba tebreu uba shida uba khoj uba tengkan nyeladi udai ban bat skam ya ka ktien basisha kumbala hikai bakumta unla ban ai ka jingkentu ha ka jing hikai basisha pat ban pendut niaru ya kitu kibasai la ya ka Kaktian jong utrai kajing puli na gospel bakhot kat kum Lukas kalenong kabakhat nyo kadkhot kabaningkong hadu banriu ha kata kapor Jisu laong halaki senran kijing penshoy ban lepop kinwan klampam Henry Cordet yuta nauba kinwan kanjin dalak hamha yuta ladate saudong urendang jong u do mau telian bat ba en penoy ya u shapo duriau ban ya kapawan perlong ya wei nakine ki barit ban lepop to sumari ladi ladau para jong piu lepop tas nang u bad adau kala ka bamut tomap u bad adau le pop persha ya phi henyau sien hakashisngi bad unwan chapi henyau sien bad uang ngakala ka bamut pidei ban map u ki apostol ki laong hautrai to penroy ka jinget jungi bad utrai laong nada pidon ka jinget ka bahe kat usambai snapa pila ban ong hauneu ding soalang dekur tu jenrat iladi patut hong hakaduriau bat un ko ngo ya phi ka gospel jong utrai